Nga ai kublai pi barok ki bapet ye gani ka video ha gani ka por na pediang sobhai pi sha gani ka persara horticulture farm ha gani ka video ngan batai bat pen i pi yo new khunyang fall armyworm ubla wan ra shibun ka jing do nong ba ka jing penjot kham tam mi ki nong rep barap riu hadam te ha gani ka video pat phila ban yu i ki ni ki riu hadam ki long ki basat ki baklan phim yo i yo new khunyang bat PE mentangi la sedang menyo khet ye gini ki so ki babha klem ga jingdon ki nu ki khnyang ki long ki basat baklan kani ga dei namar ba ngila dep ban sumar yu ne khnyang ha ka por ka bedei biang ngila sumar yu te mentangi yo ki so ki babha te henre uni khnyang hang ni ru udon ha por sedang mar senyu i bala sedang tu ngila sumar no ka por bedei biang te mentangi yo ban khet ye gini ki so ki basat baklan la dei bangim sumar ka jingjulor ka long ba khrau ba namar bo roi stat te phila banyu i kum kanuksa kum no bing yo khet do so babha namar bingi sumara ka por ka bedei biang uni u fall armyworm ka scientific name ju ka dei Spodoptera frugiperda udi khnyang u bahap hakini ki kan hon bingi khot ki polyphagous pest kidi ki khnyang ki bala ban bam me shibun chat ki jat jingthung don kumba arspa tam ki jat jingthung bo ni u khnyang u la ban bam henry u kham lumun bat bang bha ban bam yegini ki jingthung ki badai na kalong yeng gramini kumuriu hadam uriu hadam thiang ukba ukrai nangta yeki pai bat kum ta ter ada kini ki jingthung kim don ula ban bam ki wei pat ki jingthung ru kum ki so saw ki phan ki dragon fruit ki wei ki jingthung ru ula ban bam tenga karpat ye phi ba phin pet ye kani ki video hadu bandakut khnang ba phin yo e ga jingtip ka ba bnya halor jong ni khnyang kumno ban yada bat sumar lado wan ban bam hi jingthung jong phi la ni wan saki kper ki jong phi te hashwa bangan batai kumno ban sumar yo ni khnyang ngan batai shwa sha phang jong ni khnyang khndian ba phin sung thu kumno ni khnyang u roi stat ha ka kper ka jong phi balada kumunong rep phi sung thu ye ka jing im jong ni khnyang kan sup bhai phi ban yada bat sumar kini ki khnyang fall armyworm kimdei ki bla don tan rai hagani ka jaka bar ka than ga jungi kidei ki brang shu position chane ka tan rai jong ni khnyang ka dei na po South America nang tu pat upoi sha po Africa na Africa upoi ha po ri India jungi haus nam arjar khat phra ha ka jala Karnataka nang tu pat usapryang wat chdu chane po ka jala Meghalaya jungi kini ki khnyang kilong ki badon jingma bha kila ban penjot ye ka jingthung barok ka wei la dengim sumar ka por bapiang na ka daw jong ka jingla jong ki ban roi stat hadu kata kata kani ka khnyang kme kini ki adol ki bala he kila ban her hadu shispa kilometer tang shisen her na ka wei ka jaka ka wei ka jaka na ka daw ki sapryang kloi bha ka karta jing im jong kini ki khnyang ka dei tang lai pho hadu sau pho si kini ki khnyang kme ki bangi khot ki mot ki balong kum ki thap bale haga jing im jongka kala ban kha hadu ar hajar tali ki peleng te shishi sin kha pat haga wei ga jaka ka kha spa san pho hadu ar spa tali ki peleng haga wei ga jaka bun sin ka shat kha bha hagi benta ba shapo jong ki sla jong re hadam jong ki jingthung phila ban pej hagi ni ki dur bangala bo ban kham shai kini ki mot ki trei kam bat ki kha tang ka por men met bat ikini ki peleng phila ban yu i ki don kum ni shi group tang hadian ar lai sngi kini ki peleng kila paj ba kini ki khnyang kila sedang ban mi marsen mi na ka peleng kini ki khnyang kila sedang ban wat bam bat kila bam na ka daw ba ki dang ret kim pala ban bam yu sla brok ka wei na ka daw ki khrut ye kini ki sla ban ta ba jangam na po ban na jrong te ki dak ban kong e ba phin yu i ba kini ki khnyang kila sedang ban bam bat mi ka de kini ki dak ki balongkum ki jingkhang yet pe ki de bangla bu hadur phila ban yu i lang ba na po sha jrong namar kani ka benta ka bajarngam na jrong rula sha khrut na po rula sha khrut ki don tang ni benta bali ibayo ilang ba na po telara phila yo i kini ki sla jung ki reu hadam ki kba jung phi kamut kini ki khnyang kila sedang mi na ka peleng ba kila sedang ban bam phiap ban sumar no shen kini ki khnyang larva on de kila kham he ki sedang ban bam soi ki sla ru te phila ban yo i teng ke sla bar ko wei la sha bam dot sa stang kini ki dieng na pedeng ki skeleton hadin kata ki rung sa kini ki do not jong riu hadam ro ki bam ki pen pe thliu te ki dak on de ki la kham he phila ban yu i kini ki et jong ki ba ki mi ki long ki skur deng gum to
kimi shani shabar pila itu ba kini ki kenyang kila stang he menta kila jur bha kini kila larva ki balak kham he kila ban bam ki sentiu jong riu hadam ru nang ta kila ban rung ru shapo jong riu hadam bat ki bam kini ki riu hadam ki brang sedang ban long hapo ki balak sedang ban man khon te hadin ba kila dap ban bam kum ne kila poi ka kerta kum ba khat sau sngi hadu khat san khat riu sngi ai kum tu kala kut kani ka por bam jong ki hap no na jrong jong o riu hadam ki hap no shapo khando bat ki shong ha khando kum ban nyo hadu khat lai sngi ki pen keladur no elade ki longum ki tu ki nyang long ki pen keladur no elade bat ki kela no syakani ka mot kani ka ba kemi ka bla he ka balongum thap bali ki sami na khando ki sa her ki sa shong kha bat ki sai khap leng biang kum ta te ke jing im juki ka dei tang lai post ngi hadu sau post ngi te kum ni ka roi step ba ken kum ngi ki brio hadu nyu post nem propose nem ka karta jungi rekini pat perkhat tang si banai tang lai post ngi te kat no ki la ban roi step kataru ki kha hadu ar hajar teli ki peleng te la dangim sumar ha por badai biang kemut ka jing roi jungi ka la ban penjat ya ka jing thung jungi ba ro ka wei namar ka karta jing im jungi ka lengkot ba tang lai post ngi te menta nganget phila yo ka jing tip khendiat chapang ka jing im jung kini ki khnyang fall army worm bat kar kum kharoi jungi menta phila khamsuk ban sung tho lar nga batai ki lat chinya ta bat jing sumar tingin ye pek no menta kumno ban sumar ye ni ki khnyang fall army worm te don na pting jung phi ki nong rap ki barap tang ban bam hi tang shibun arbun bat don nam ting jung phi pat ki barap la bun ka jaka kum ba shi akar arakar namar ba phi mut di shayo te nam ta jung phi ki nong rap ki barap tang khndiat ban bam hi phim pat don kam ban ai da waila ne ban ai ki no rei phi lech chak per tang jan met bat men step kala biang pi ban sumar yo niu khnyang pi de ban smart pat ban lech na ka por cha ka por na mar bo niu khnyang sedang ban bam tang na du jan met hadu men step men sngi ummi ra ban bam shabar na mar uri mar mla ban sha ka jing shit ka sngi bun sin uri ki tu ki kop jong ki ki sla hakini ki do not hakini ki kop jong ki sla uri bha te da philech por jan met phin lap bo la mi shabar bo sedang ban bam tel re philech ka per man ka por man ka jan met pin sayu i ni khnyang sa kem sa penyam sa brat no nam ta jung phi ki barap tang khdiat phila ban le kum ta te man ta nam ta jung phi ki barap shibon sngap bha ngan batai kham banya namar ki don shibon bha ki lat ki ba phila ban penon kam ban sumar yo ni khnyang te bon bha na ki nong rap ban ya da yo ni khnyang ki spray da ki dawai chemical na du ka por badang sedang na ka por sa ka por te kani ki jing penon kam mi ka dawai chemical ho ot ka ai ka jing ya da kabapura hari kadon ka jing sneu ka bakraw bha ladingi penon kam miki khlam da tip namar kini ki dawai chemical om tang bagi don jing ma nam ta ka kot ka khya jum ki brio hari ka penyap ru ye shibun ba ki khnyang ki badon ka jing mentoi ye ki jing thung jing tap ba ye ka maryang hi bro ko wai teladingi spray ye ka dawai kimpet unu khnyang une ba bha ne une ba sneu ne phi spray la se phi thu tang ka ba bha ban penyap itu u khnyang babam hari ki bayap hang tu pat bat thap bawa bat ki ngap bat ki wei ru ki yap lot na ta ka daw ha ni ka video ya kwa ban pen shai phi ba ka jing penon kam mi ka dawai chemical ka dei bengin bo tang ka benta ka ba khat do la ni ka lat ba khat do le se la da ka jing ta jung khnyang kala jur shaba palat ba kala kta ya ka jing yo nong ka jung phi kala wan ra ya ka jing do nong ka ba kraw phila ban penon kam mi ka dawai chemical kum ka option ka ba khat do la ni ka last option lada ki wei kem tre kam sho tekni video shwa bangan batai phi bangan ai ke kerteng dawai chemical dengan batai shoi ki wei pat ki lat ban yada ban sumari ni ki khnyang ti ka jing yada ka banongkong ka dei ka jing penon kam ye ki pheromone traps fall army worm pheromone traps ye ka ni phila ban pendat kum ba khat artli haka shi haktar ka jaka kumla da shi akar phila ban bo sau santli kum gini ki trap kani ka pheromone trap karyam ye gini ki khnyang ki bala he ki mot ki balong kum ki thabale khamtam ye shanrang tela da dei ba phila bu ye gani ka trap nadu ka por badang sedang kini ki mot marsin mi na po khndo umto ba kila kaladur ki mi ki wat sharum shanang bani shongkha na ka daw bala don gani ka trap ki yo ka jing sma kini ki mot shanrang ki ngat no gani ka trap tekan pendu ka jing shongkha pedeng jongki te ka jing kha peleng kan duna ba ka per jongpi le si ki don ki balat wei ar sharum shaneng ki bayo bani shongkha
maki kin khap leng hari kala duna pat ka jingdon jong ki khnyang ka per jong phi lada phi penon kam tista na do bas dang ni ka fermon trap kin duna bha kini ki for army worm ha ka per jong phi ti shwa ban thung yo reu hadam ro phi dei ban pu kala bhai ka khando khnang bakinu kinu ki bari ki badang kala ki badon hapo khando ki la ban yo mi no sejrong ki la ban yap no da ka jing shet jong ka sngi te ka jing thung lang bat ki wei ki jing thung ro ka bangi khot ka intercropping kaya rap ban pendunai ni ki khnyang phila ban thung lang bat ki rambai ki presbin ki buri bat kumta ter kanir kan yarap ban pendunai ni ki khnyang te hadian bo ni u hadam jong phiu la sedang ban mi ula jrong kumba shiput chiteng ei te phila ban khle yu syap ka depei bat uduma sla phila ban khle lang gini barok lai teli usyap udepei bat uduma sla balak long powder kuntu kan balak red phila ban bu kini ki dok not na jrong jong niu hadam na ki dok not kumtu ter haman wei po wei jing thung kani kan ai ka jinga da ka ba khrau ba na mar la do niu khnyang la kha peleng de ki la sedang ban bam ki mut ban rung sini ki dok not la do don usyap uniu khnyang umla ban bam na mar do bam yu syap la do kur khut ya ka met usyap kan don ka jing ma ka jing yap yu niu khnyang tu nom not ban tur la de pi khle yu niu syap du masla bat u depei phi sa ai gum tu hoi po wei kanir kan ai ka jinga da ka ba khrau ba bo niu khnyang unom la ban rung se ki dok not jongki hadam jongi namar bun sien lada uniu khnyang uyo ban bam ye kitu ki dok not jong ureu hadam kitu ki sla na pedeng ki bedang mi lung bathamai ladu yo ban bam mi kitu kan kta e ka jing he jong hadam unom la ban he pat phinom yo so bat kan de ka jing do nong ba khrau ba te la ding ya da pat kumni yo niu dok not jong ureu hadam kumni bangla batai phi uniu hadam unyo ban kiu be chajrong ban san unyo ban he bat kun sei ki so ki ba bha ba ki ba plung ka jing thung kham slam yo reu hadam ro ka de ka wei na ka daw bo niu khnyang ujur bha uyo ban kharoi stat ha ka per jong phi telar phi thung reu hadam persang ban thung kham kloya ka ayom nai thung slam than namar bo niu khnyang un sa jur bha la phi thung slam te phi sa pech bhai ka per ka jong phi la ra jing don jong niu khnyang kala penjulor shaba palan hado ba kala kta ye ka jing yo nong ka jong phi kala ban penyap lut la ne ban pendu lut ikini ki jing thung ki ba phi don baro phila ban penun kam de dawai chemical ka ni ka wei dawai bangan ai phi ka ba kerteng ka imamectin benzoate ka de ka wei na ka dawai ka ba yarap ha ban ya dai gini ki khnyang ya ka ni ka dawai imamectin benzoate phila ban khle 0.1 gram ha ka silitar ka kamut namta ka tu ka pom ka ba he ka ba don khan riu litar phila ban tho nhiều gram hado pragram haka sipom ka ba khan riu litar barung ka te la da phim don jing tho la da phidon ki samoi ret phila ban ai kumba si samoi si teng naga banta sipom la da phi khle shalom phi khamra jing tho ei phila ban tong kumba si samoi si teng sa khle haka sipom sa spray te kane kan ya dai u niu khnyang te la da de ba phidon hayeng phidon ka jing tho sa tho be thik pathik kat kum kani ka gram bangi la batai namar kani ka diga recommended dose la da phi khle tam me kani kala ban wan ra jing ma ya phi bo spray ru kum jo ya ki wei ki khnyang ba ya ka maryang ru kanom baha la da phi spray klumar te la da dei ba phi spray kani ka dawai kani ka imamectin benzoate phi di ban e kum ba arta yo wei ai mdei ba marsin spray kani ka dawai tang si CRC phila khet ban le de no kata kam dei ba phin le umta la da phi spray kani ka dawai phi dei ban bu jing tho lupa bala dang spray manta kamu uniu dei bangan khet hadin artayo ei la da phi spray manta ulong ban khet hadin artayo la da phi khet haswa jong ka to haswa artayo ka jing don jong ka dawai ka dang don ho tu so bat kanom bha ba phin bam ba phin de ru kanom bha ti kum bangala batai phi na du mane ba ka jing pendon kam mi ka dawai chemical ka de ban long ka banta ka ba khadu do tang la da ka jing pen julor jong ki khnyang kala ajur sabab palat ka balak ta e ka jing yo nong jong phi kum nong rap ba kala pen julor baro khoi ka lom la se phim idon jing karben sho ban ya da ki wei pat ki lat phila ban pen kam mi ka dawai chemical taru phi de ban bot yakini ki kendon ki bangala batai phi khnang ba kanam don kanu kanu ka jing ta ya ka kot ka khia ya phi bo bam ya ki wei ki khnyang bat kumju ru ikiba thiet yo ni usol te ka por ka ba byang bha ban spray ya kani ka dawai
kadai hakapor jan miet bat barang ka beneng kamde bandon slap namar la don ki slam ka telot nok ka jing trei jong kani ka dawai tina ka benta jong phi pat ki nong rep ki ba rep organic ki ba klem penon kam mi kanu no dawai la ne ki bom kwa ban penon kam dawai ngan ai phi kini ki kerteng jong kini ki dawai organic bat kumno ban penon kam mi ki ngan batai uban ngkong uba phila ban penon kam udei trichogramma kini ki parasitoid kidi ki knyang ki bala ban kha peleng haki peleng jong u fall armyworm bat kin san hani peleng bat kin mi bat kini ki peleng jong u fall armyworm kin do no kin nom long khon sho ti yau ni trichogramma karukom pelat yau ni knyang kalong ba kidon de ki kat ki badon ki peleng jong u te kini ki kat phila ban wa bat ban te ha kini ki jing thung jong phi te kin sami nang ne kin salet ban wat ban kha peleng ha ki peleng jong ni u fall armyworm te karukom pendaj uni ke de ban pendaj ha ka por ka baya hap ha ka por ka badai ka por kha peleng jong ni fall armyworm kemut kini ki peleng jong fall armyworm bar ki bala dep kha kinom la shu ban mi namar ki la do no mar bala sha kha peleng halor ka peleng jong ki dau trichogramma yakini ki knyang phila ban kontak na po biological control ka government jong ka Meghalaya na po por Shillong kisat sna ko mi kini ki parasitoid su ban ai ki nong rep nang tapat hadien ba philayo I ba kidon ki knyang ke bla sedang ban ba mi ki sla philayo I gitu ki batrot kumto ki balongum jing khang yet nang ta philayo I ki balongkum ki ek kumto jong ki ba ki la sedang ban bam phila ban penon kam daga dawai Beauveria bassiana phila ban spray daga ne kini ki di fungus ki ba la ban san bat ban he hakamet jong ni u knyang tekani kan penlong yo ni u knyang bo un yap no nang tapat kum ka dawai yada nam ta jong phi ki nong rep ki ba rep organic phila ban spray daga neem seed kernel extract 100% kani ka dawai neem kalong ka bakthang bal repi spray kini ki jing thung barok ka wei kini ki knyang kinom ju kinom lumun raban wan ban bam namar ka thang te phila ban penon kam daga ne kadawai neem 100% kani kan yada na kini ki knyang kini ki deki katto katni ki dawai ki ba phila ban penon kam kum ki nong rep ki ba rep organic lada phim penon kam dawai chemical te ha kani ka video man ta ka sngi tangkat ne nganget ba kani ka video kan nong ka jing man toy nam ta jung phi ki nong rep kan nong ka jing tip ka badan kam kumno bingen yada ban sumare ni knyang te kublai shubo ni phi barok ki ba pej kani ka video hadu bakut kublai un kur khui phi nyen sai shampat ha ka video ka ban sawan kublai shubon